Na ka bynta ban kyntiew ïa ka sap ka phong jong ki nongshong shnong ha West Khasi Hills, ki bor pynïaid district jong ka West Khasi Hills, mynta ka la sngi U Blei ka 24 tarik, ki la sdang ïa ka ïew pyni nam ïa ki tiar ki tar ba la shna hi ba kynthup naduh ki tiar tem tiar put tynrai, ki kriah ki shang, ki jingbuh jingsat bad jingpyni tynnat ha ïing bad ki jingbam ba kynthup ïa ki ashar bad kiwei kiwei. Ïa katei ka program la pynlong ha Trai Semo Hall, ka office jong u Deputy Commissioner. Ha katei ka program la wan ban ïashim bynta da ki rangbah, ki longkmie bad ki samla kiba don ïa ka sap ban shna, ban suh bad ban thaiñ bad ruh ban put ban tem. Ka dei jingtem ba tad ar tylli ki ksai. Tem ïa ka dei ar tylli ki ksai. Te kane ka mut ba Khasi mynshuwa khlem ïoh ïa ka sur ba biang. Hynrei u shu tem ïa ka tem tu. Rwai la ka rwai, ka ïai la ka ïai ka jingtem. Ka mut ba ka rukom tem ïa katu ka ïapher re bad ka duitara. U Khasi namar ba bani kong u pat nang u tem tem kane ka shitara. Balei sa khot shitara namar ap te tang ar tylli ki ksai. Te u rwai beit, u tem beit, u phawar beit, ka kam ka ïai. Kumta suki suki u sngewthuh ba don skill pat ka jingtem. Suki suki u wad, u salap sa ïa ka duitara. Ka duitara ba don saw tylli ki ksai. Kane ka duitara kaba baroh ki la ïa shu tip mo ba la teh da ki saw tylli ki ksai muka. Lyngba une u ksai muka haba ngi rwai ngi sngewtynnat bha. Bad ki ai ki pynum ïa ka dohnud. Ka dohnud kaba eh ka dohnud hynrei lyngba une u ksai duitara haba ngi sngew ba ngi tem. Ngi sngew ba ki pynim, pynum ïa ka dohnud jong ki nongrwai, ki nongsngap ruh ki shong mynsiem bad ki jaw ummat. Une u ksai banyngkong ka thew ïa u khun. Une u ksai ba ar. Ar tylli la teh kajuh ka bynta. Ka thew ïa u kpa bad ka kmie. Arngut shijur ka thew ïa ka ïing ka sem u kpa bad ka kmie. Une uba lai pat uba kham heh dei ka thew ha ka rympei jong u kñi, nongsynshar ïa ka ïing ka sem. Lada khlem don u kñi ka kur ka jait ym lah ban teh lakam, hynrei u kñi u dei u sur kham heh bad u ai ïa ka jingsneng jingkraw ban pynkut ha ka imlang sahlang. Kumta u Khasi u ngeit ba u khun, ki khun, kpa ka kmie bad u kñi ki tei lang ïa ka imlang sahlang jong ka imlang sahlang ka long kur long jait ka long briew long briew ha ka jingngeit jong u Khasi. Te ka jingmut jong kita kine ki ksai duitara. At thep ruh at to ksai ba la shu ha u tong shi. Te hato ïa kine ksai, ïa kine ki rong phi la thied la ka jong ka jong ki rong ne? Thied la ka jong ka jong. Long ïa ki ksai, don ki ksai ruh ba ngi hap ban la shet. Nangta sa thad, sa lum ha ki, ngi hap shu lum ban lum tylli tylli kum ka bor ka. Nangta la dep lum, nangta ngi sa pynwan kumta long ba ngi hap ban ai la ki jong ki jong ki rong, don ki ksai kiba ngi hap ban shet, don ki ksai kiba ngi donkam shu ban shet. Te kine ki ksai, dei ki ksai aïu, ki ksai? Ngi te ngi ong don tang ar jait, ksai thier bad ksai jap. To ksai jap te mut ba da shet ruh mih rong ngi hap donkam ban shet. Dei une u ksai thier ba dei donkam shu ban shet mut ba shu thaiñ shu pynlum beit ha u plastik ne ka jait ba ngi shu shna kumba pynlong bor kumtu kan. Te katno tylli trai ha ka shi sngi phi dep la da thaiñ ïa kine ki pla? Ban thaiñ ha ka shi sngi te ym lah phi ban pyndep kawei ka pla, ngi donkam ban pynmih ïa kawei ka pla te ar sngi. Ar sngi. Namar ïa kane kawei ngi pynlut shi sngi tang ïa kane kaba long kum ngi ong ka kjat kane. Nangta sa ïa kane ka met kaba hapdeng ruh ka mut ngi hap ban pyndep shi sngi. Tang ba ïa kane pat de la ïoh ar tylli kan. Tang ba ïa kine te shi sngi ruh ïoh tang kawei.